की खूब और कब्बाते से टीवी। ICFA University Meghalaya is now open for admissions for the academic year 2025. Explore our best courses and apply today. Fee concessions are available for domicile students of the state of Meghalaya. Kasinjuk kli no sen Shnong jokamo sen ram sin ari block is khasihus klap ha jing tho chu menteri rang ba ka jelau konrad ki sangma ban pin sngo byang ik jing dawa ka blas lambha kata ban kintiu kerdan no ikamo sen ram sin ari block jokamo sen ram civil subdivision Hagashi 3 blas soiru chairman kasinjuk ubahiam do rap sang baru secretary uba kermen shangdiar Kasinjuk lapan kenmayo menteri rang ba kamo sen ram klayo ka sin ari block nadu usnam ka khandai span repowar Kata, syua baka jela kan yo eka jela bapura, baka dari ka blok keberim tam ha ka jela. Kashiti kalau orang bagidan shispa sapu saut lagi Shnong ki bahap ha ka ni ka blok, bagi Nongshong Shnong gidan kumba rupusan Hajar Ngut. Kajing he jong ka ka dari sanspa ship ho square kilometer, bagi jingjingai na mau ram shashilong, kalong rupo kilometer, bagi jingjingai ni Shnong ki bidan kaput, sharu shilong, kalong shispa kat kilometer. Kumtai kilo ong ba habaya pet ya kini gidan kambaro, Kawasan ram kelade hok bat labiang pura ban yo ke civil subdivision lajong ban pensuk yo Nongshong Shnong kena bikin laj berwan syiru shilong tan ke bentai kam ibarit ru kasenjuk ke penkut ke jing tho ada ke boong bagi kermen bagi ke sarkar MDA 2 ke pemerintah kan penur long ke jing angno jonggi pat kawasan ram ke belar pos 6 tam kani kala adika demand ke jungi ke belar slam ha ke bagi aju pun sekau moh lajandap silver jubilee kani ke jing demand jungi la poisi ki ar pos 6 tam ya kani kajing yu te kajing wan kajing iru menta kalau ban pen kan mau biang ya kani kajing dawa kajungi na ka bantaban kan ti kodan nama kita sibun ke jing moh ka bidi bat ka ni ka dong ka than kajungi jo ka mau sram blok kajungi ka daw kalong ba kumba phiru phitip baro ba kajing jingai na do nang thi na po tang na headquarter mau sunram kala don kumba seki hinrupo kilometer ye Bat syadu syati syapo border ke badang ha apa kadi ke Mosra blok ke jungi kala poi syadu siki sispa arpo sispa laipo kilometer di kapila sutu hi ke jing ke bakrau ke lomba ki bri nadu kita ki cakai nong kendong nadu ki border areas ki jak ki khap riwa banwan ki shlong nam ta ikam ibaret la kalong ha ka pang ke sitom ki kam office bat ki wi pat tinggi lawan pan skau susu ha bide kata bat ka wei ke bangi kwa ban pan skau hang ni hai chief minister bodom brom jogi kalong ba nalor ba ngidang sakut sa tangkum ka blog sakawai ke jing kalong ko baro ka pathai ka tip ka mosram ka dei ka weni ki Shnong ki bajur slap tam ha po pathai kata ka mutla de ki spas nem mah kani ka jinglong jong ka marian te pila ban su thu kat nu ka jing jenjar ka jong pat ba Nongshong Shnong sati habong jur slap tam te ka bomot ka jing penjot ru ka bajur tam ka jing penjot ka bomot hakok communication ka yat ka yeng ka rukom lej ban lej yo lej hat sekinu ki kamru ka momot ka bu ha ka jing ka bakra te kata kadau ngi kwa ba ban bu kani ka jing karpat ban kan mau ba an kan tiu kardan no namar kan wanra iki overall development but sibun ki benefits nam taka dong ka than ka jungi hi barokoi mo nga suka ban ongkum ne mo pi hak bangi pet ngi phai se ko wi ka banta kani ka Shlong ka jungi ko mangilai i ka wi ne ka solution ka i ka ba don kam ngi bakala khap ngia kajing jur jong kajing wan jugi briu nanong kendong shadi si Shlong nakamata ka teng nakamata ka kwat ka kya kin be Shalom mali kin be sanegrims kin be civil hospital tekum kita ke habangi don kajing sumar ka babyang kilat caka sumar ki babyang changthi kim don kam shu banwan moh ngi be kerani kata ti ki yau ki hak ki office ki school ki babyang ki de kita takha bakhadu kamot kan pelaj kenya ke Shlong na kajing khap ngia berkiwi ngi ngatrai ki bangi kran ki long very reasonable but tangkawai ke bangi kwa banong ba na kalyang i chief minister berom chongi hadin bangi lapan sengawi kita ki berkhot ngila airu ya ka memorandum ka don ka positive response na kalyang jong i handai ki sudon ki procedure ya ka ba mai indang ban pej rangkat bag kabinet ya ke ka ba in session me krai tangkawai ke bangi sotrat ke jong i ba ka response jong i kalong ka balong very positive